dei ban ai surok. Ngin ong, ngi dawa ïa u surok baroh baroh khoit. One, two, three. Ngi dawa. Ngi dawa. Ngi dawa. Ka sorkar ka dei ban ai mardor ïa u surok. Sorkar dei ban ai mardor ïa u surok. Down, down, MDA. Mo. Down, down, mo, MDA government. Down, down. Down, down. Down, down. Down, down. Im slem. Byndas im. Im slem. Im slem. Im slem. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Ka rai ngi shim nangne. Bad ka rai ba ngi shim nangne, ngim kwah ba iwei i briew in jah lada ngi leit Shillong nangne. Shim ka rai ba, ba lada i bym don ka rai, mih mynta. Bad kiba sah hangne ki dei ban leit Shillong. Mano ba kwah ban leit Shillong? Baroh ïaleit ne? Haba baroh ïaleit, ïa sah hangne ngin arrange kumno ban arrange ïa kata ka rukom kdet ïa kren. Paralok parabha. Kawei ka issue ba nga kwah ban rai. Mynne u samla rangbah u la kren. Ka kong Bynda Syiem, ka dara jong ka la pynshna ka HYC. Ka jingthrah jong ka la ai da u vice president, working president jong ka COPS. Kiwei kiwei ki NGO ki la ai shibun ki jingai sngewbha, ka thaiñ Umden haduh ka zero. Ka Bynda Syiem ka thiah ha madan, lada hap u slap, kitu ki jingthiah jong ka baroh khoit. Ïa u pulit ka HNF ka la ïaleh shitom, ka la beh ïa u SP Bait to ka miet. Te kaei ka jingai jong phi na pdeng ka thaiñ Umden? Ym don. Nga kwah ban kyrpad sha phi mano mano ba sngew na bynta i kong Bitas. Ngin leit hangne, da kaba ngin ïoh synñiang ban ngin phah shna ïa ka pandal jong i kumba katto katne por. Phin duh ne? Ka thaiñ Umden ka pynshna ïa ka pandal jong kong Bitas. Ngin leit mynta ngin phah shna mynta Shillong. Phin duh? Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Kumno ngi leh ban pynbeit tong? Baroh khoit ïaleit mynta. La mynjur mynta mynta sngi ban ïaleit ong. Uwei um dei ban jah na pdeng ki kynthei ki rangbah baroh khoit nangne mo. Baroh ngin leit to. Ai la ba ngin, ka bai kali ka dei jong phi mo. Ki kali ngin pynbeit mo. Ai la tang 5 minit. Sngewbha ïa shah 5 minit, ko Bitas. La sa sngi ïa shah, phi tang 5 minit la ba ïeng hangne. Ngin pynbeit ki kali, ngin pynbeit ki kada. Ap ki kali wan nongkhih shano shano. Dei ban mih shi jaka ngin leit beit. Ngin leit na leit sha Shillong. Mo. To khublei shibun. Sa shisien nga ai ka jingkhublei kaba kyrpang, kaba thiang tam tam eh ïa phi ki paidbah longkmie, ki longkpa pyllait por namar jong u Masi. Nga ai khublei kyrpang ïa ki paralok NGO kiba poi lang, naduh ka HITO, naduh ka RBYF,